Katba nangmi kisngi hapdeng ka jing hertma ka Russia ya ka ri Ukraine ki babonru ki men simbriu kilanang du hakani katma bat shibonru ki jing smolem ya ka ri Ukraine kilanang tuit bat katba ki babon kiri jong ka perthei kilanang banjur ban penrem ya ka ri Russia kabalale riu klau shisha bat persang ban nyon ben naphang ya ka ri Ukraine hapdeng kani katma ki babon kiriu shimet ne kiriu yale kilas dang ban hiar sha Ukraine ban Krishan lem ya kani katma laong ba uwei na kinong siat sniper ubala pau bat ubala sherkai shisha menta ula poi sha Ukraine ban don rengkat bat ban senran lang ya ki shipai ka kerteng jong une unong siat sniper ubala pau ba kalong uwali bat une unong siat sniper hakisnem ki baladep kata hu ar hajar khatsan uladon sha Iraq ban yakun persya yaki lekno neki kunhun ISIS uwali ula no ya kalok jong ukun jong kumjuru ya kakam kaba utrei hari Kanada uwali ula lejru ban senran yaki shipai jong kari Kanada kata ha usnem ar hajar khandai bat ha u ar hajar khatwe kasuloi sniper kaba uwali ujuponon kam kaba kerteng kam Macmillan tak 50 Shushu layathu ba uwali ulayo yaka phunkol na u presiden jongkari Ukraine hakini kitayo balalet bat bala kerpat ya ba un senran lem yaki shipai jongkai ri Ukraine khamtam hakani katma hak ba ka ri Russia kalale donbor yakari Ukraine